Kohimen ko para ngidon haka ayam Paskah. Ayam Paskah ka pinkan mau yang iru ayam jong umen siam bakui. Sanpo sngi jong ke jimpen kare naga benda umen siam bakui. Pan pendap shoin ya ka donu jongi da ka bor jong umen siam bakui. Kane kalonguru ayam jong men siam bakui naga taga daw nadu bastang jong kane ka ayam ngala pa ya ga jing duai rosary how men siam bakui let's say don't give yo I layo don't give yo let's say don't give ambat yo pilaban wat naga YouTube ngila post hangdo ha ka channel jongiru lada pikwa ban duai let's say don bon gi bring im don number tengim laban pha kito ki beron ha ka group jongi let's say pilayo te kito ki bayo pilaban pan ai kliang biang namar nginang pen kare sherhem nagabenda umen siam bakuit yaro yau try ko himen ko para hagene ka sngi ngakwa ban perlo jingmut batpi kumno ngilaban im ya ka jingim jong ka jingmi pa tu kris kumno ngilaban im jingmi pa jong kris kay ka jingmut habangi ong im ya ka jingmi pa jong kris balai ujisu ulami pat habangi kerli balai ujisu ulami pat ngidon kamruban kerli balai ujisu ulayap ujisu ulayap ban penmi pat yangi Ujisu ulayap ban penim yangi. Ujisu ulayap ban map iki pop jangi. Ujisu ulayap ban yalam yangi syaka jim penim. Ban penim yangi ujisu ulayap. Ban penim yangi ujisu lamipat. Ban yalam yangi syaka buram ujisu lamipat. Teminda habangi ong ngiha ban im yaka jimmi pa jongu kris. Ngide ban im yaka jingae kaba ujisu ula wanra nagabinda jongi kumno ngilaban im yaka jingae kaba ujisu ula wanra nagabinda jongi ban im yaka jingae jonga jimmi pat ngide ban i dia ujisu ngide ban ngeit hau jisu ngide ban kongo yaka hukum ga jongu ban im yaka jimmi pa jongu kris ngide ban long kum ujisu haka jingim jongi haki kam gi jam jongi haki kran gi kana jongi haka jinglong jongi baro kawai ngide banlong kum ujisu yaro yau try tinaga taga daw ko himmen ko para haba kirli api kumno ngilaban im yaga jimmi pa jongu kris ngide ban sautu kai ga jimmi pat kalong ga jingjob jongu jisu halor rubamen halor ki jingsiniu halor ki jingdum halor ki jingtot halor ki jingshukol halor bar ki jingtolot kabangilaban mudur ha ka jingem jongi lada manga ban mapi ngi im ya ka jimmi pa jongu kris ngi haban job ya baro jait ki jinglong jongi jinglong basiniu jongi lem komda ngimpat im ya ka jimmi pa jongu kris ya royo try habang iyong hord jisu la mipa shisha habang iyong ujisu la job ya ka parte ujisu la job ya ka jingiap ngideban sautu shimet kumno ngalaban job ya ka jingtolot jonga ladang iyong wat hadin ka jimmi pa jongu kris ngidang im shaka ju ka jinglong kumpa julong menchua nengi im ha ka kamsiniu tengim patiyo mat ya kaburam jong ka jimmi pat ha ka jingim jongi ya royo try tinaga taga daw ko himmen ko para ngi ki kristan ngimla satya banai nuksa yakiwe namar ba ngimju im ya ka jimmi pa jongu kris haba ki beryo ki bam ngeit hau jisu ki peit yangi kimju yo I kino ki dak ne kano ka dak kabalong jongu kris hapo jongi habau kibri ki peit lese kumupa longopa kiyoi kano ka dak hapi bapilong kristan ha lese kaba kibri ki peit yapi ki kon samla pin pau habar kumno yau kris kiyoi kumno yapi hato pi don kano ka dak
jungu Chris hapo jambi hato pidon kano ka dak jong ka jimmi pa tu Chris hapo jambi minin rupi la im hap ka kamsniu min da kas ni rupi dang im ha ka kamsniu min shams nemru ha ka por pas ka pilong kaju min da us nemru pilong kaju om don jingkala aye te kum no pila banong hoit uji su la mi pa shisha nim don hok banong uji su la mi pa shisha lada kajinga e jong jimmi pa jongu Chris kam patre kam ha ka jingim jongi Yaroyo try? Ngakarman bait. Piki bawan mindakas ni nagabinda kene ka Bible convention pidon ka jingang nuot ban im ya ka jimmi pa jongu Chris. Ban im ya ka jingjob jongu Chris. Manghabad mapi. Ngide ban job halor baro jait ki jing talot kabatte mrao yang iha ka jingim ka jongi. Yaroyo try? Yaroyo try. Minda ngaku aban yalang mi pisha ka gospel jong yanis kabasan saupo iwe terter san saupo iwe terter pule saupo lai san saupo lai yanis san saupo lai ngalawan da kapor pa jonga Henry himshim la priang yanga haba unu uwan da kapor la jong ya uta pin priang kane kade ka jinge jongi ki kristan jisu angkum no ngalawan da kapor jong upa jonga ujisu ulawan da kapor jong upa jonga kabamut upa badu jisu kilong kaju ujisu don kaju ka borupa Henry Gibri ki ong kumna pad ujisu omde ublay leza don Gibri ki ong ujisu long way na ki prophet ki tresitom ban pinhiar ya ka bor jisu ki tresitom ban pinhiar ka kerdan jong ujisu ki ong ujisu long way na ki prophet pide ban mane tang ya ublay ujisu pad pimde ban mane namar baleng nga ong man ka por Don Gibrio ki hikai kinriang kumne. Don Gibrio ki hikai kinriang hadu kata kiong uji sulang prophet te balepi maneyawu, balepi duai hawu, pide man duai ha tang hau ble. Tekabamot kin kum kini Gibrio kim shimla yai syakamat. Kim shimla ngawutu ka jimpenim kalapoy siya kini ka partay. Te kum kini Gibrio kim treben pidiang yawu Jisu. Kim treban ngait hau Jisu habau Jisu hiu laong ngalawan da ka bor jong upa jonga omde ki brio ki ai bor yau Jisu lada ki brio ki ai bor yau Jisu kilaban batai katba ki mon yau Jisu lada ka perte ka ai bor yau Jisu kilaban ka perte kalaban batai siapang Jisu Henry hang niu Jisu ong omde ka perte kala ay bor yaw Jisu pinban mano bala ay bor yaw Jisu mano ba ay bor yaw Jisu ublay wala ay bor lada ublay wa ay bor yaw Jisu ngimdon ka hok ban betay yaw Jisu katkum ka monjongi ngimdon kamban ngit bija ki beriyo bahi kai kinriang yangi bau Jisu ulang uwe na ki prophet Henry ngi haban nged kat kum ga jingong jong Jisu baulong ukun uble yaro yaw try ngi mane yame ko Jisu dina kata gadaw ngi mane yaw Jisu namarulong uble badu Jisu ong Henry pimshim la pediyang yanga pet Jisu ong habang ngalawan siya pi daka bor jong upa ngalawan siya pi kumukun ubalay habang ngalawan ban penim yapi habang ngalaw mesaya jompi habang ngalaw nompenim jompi habang ngalaw Emmanuel jompi pimshim lapidiyang yanga teminda pi baro ki basyang hang ne pi perkat hapo jompi ngalapidiyang ne em hoy ngalapidiyang gumna Jisu pelapidiyang sisya yaw Jisu hadu kadno pelapidiyang yaw Jisu
Lada piong ngala pediang yau Jisu. Lada piong bi yau Jisu. Lada piong ngakongo yau Jisu. Kaya kabade benjia kade bandon jinggal lahangi. Uno ubriyo kano kaburiyo bapediang yau Jisu kimla shuban im kumba julom menshua nadu ka por baki pediang yau Jisu ka jingim jongi kade ben kala namar habangi pediang yau Jisu ngi pediang ya ka bor jongopa habangi pediang yau Jisu ne habangi id yau Jisu ngi pediang ya ka jinglong jongopa ha ka jingim jongi ngi pediang ya ka jinglong uble ha po jongi ladangi pediang ya ka jinglong uble ha po jongi ngi de ben kala kumuble ngide bandon ka jinglong uble hapo jongi ladangi don ka jinglong uble hapo jongi ngimla ban mlin shimlin ne ngimla ban le shille yakaju ki kam sniu kabang imlin ban le ngide ban kala nadu ka po bangi pediang ya Jisu soto ne kalam soto yakane soto niam minta kadba pi shong ban snap yanga puson hakadon or jombi hato pela pediang sisya yau Jisu. Pela banong hoy ngade Kristen ngalayo baptisma. Hendring aku ben kerle yapi. Hato ke jimpediang baptisma kapelong yapi banken dai yaga jing senior naka jingim jompi. Ngi barong iken mau hagas ngi bangilayo pediang baptisma ngilong kum ki angel nama romdon pop eye hangi. Ngilalong kum ki angel, ngilalong ki bashida men siam, ngilalong ki balului, but come but bit pop eye. Henry, suki pasuki, katbang ilas tang ban he, kalajiayu hang po jongi, hakajaka ban pen he yau Jisu, ngila pen he no yaka, perte hapo jongi. Haka jakaban penhe yau Jisu ngila penhe ya no ya ka perte ya ubamen ya ka jingko jong ka perte ya ka jingsno ba jong ka perte ya ka rompong jong ka perte kabamut omdon jingi issue hapo jongi omdon jinga issue hapo jongi omdon ka jinglong uble hapo jongi namar ngiasrim ya no Ngiasrim yaka perte ngiasrim yaka perte ngikam kongo yaka perte kadman ang kelung ngilong ki baryo bele suki pasuki kadbang ilastang ban he ngikalalong risniu ngila karlot yaka jings ngo ba jong ka perte hapo jongi ngila buat tineng ya ke jing seniu jong ka perte ngila buat tineng ya paro ki kam seniu jong ka perte bad ngila kit ya ke jingkit ka bakya hapo jongi bad ngis ngautut mensiam menta ya royau try ya royau try ya royau try nagataga daw Jisu laong snabiang ngalawan da ka bor jungopa jonga Henry pimshim lapediang yanga tapi bahoro kibas ngap yanga pelong Kristen Katolik Henry bale ngim shimla don ga jingduna jingkela ha ka jingim jongi u pop Pius Basan ulang ong kumne upop ulang rikuit upop Pius Basan rikuit ulang ong kumne kadaw jong ka pop jong ka perte baro kawe kadaw jong ka pop jong ka perte baro kawe kalong na kidaw jong ki Catholic ki ba blem very good saying dadamde Plus ngap, sacha sin ngaong. Omde ka jingkran jong kino ki riperte, Henry dege jingkran jong upa bakuit pop Pius Basan bakuit, ulang rikuit, ulang ong, kadaw jong ka pop jong ka perte baro kawe,
kalong na ki daw jong ki Catholic ki ba blem ki ba im malumala ki ba im kadbamon ki bam timbu rom ya uble भले उलों कैथोलिक नमार मांगी की कैथोलिक गिटोन का लाट का लिंदी बन पढ़ाए की पॉप जंगी बन पिनकोड या की पॉप हेनरे नी केंस्टिंग पालाट या कने के जिंगा है लाट जंग उबले हंगी लेंबा का बलांग नंगदा नी मोन बारो जाइत की पॉप हा का जिंगी हम जंगी मिंदा उपा बकुड उला कदो हंगी बा नी लोंग गिटाओ ban penroy ya ka pop ha ka pertai namar ngide malong ke nomik mat ka bamut ngi ki Catholic ngi ki kon Catholic ngide balong nomik mat ya ka pertai ban hikai ya ki banum le pop henry ngi ki nomik mat ngi yalam bakala ya ki wero da ka bale pop kadukat no kas ngausi ujisu habangi ki kon baken sai jong ujisu ngi le kum gini ki kam ya royal try haleluya ko himmen ko para dina kata kata uji suang ula bendrap umpat sange hangne ula ong pim treben pediang yanga habanga wanda ka bor jungupa pinban ngilale kumno haba uno wanda ka bor la jong yauta ben pediang haba uno wan da ka bor la jong ya utang ipediang kala om kumne hadin ka jimmi pa jongu Chris kila mi kindit kinsan bun ki beryu kila om hana kilong mesaya don napadeng ki ju don napadeng bon ki veipat ki jait ben ryu kila mi ki beryu kindit kinsan bat ki om ngalong mesaya ngalayo ya kane ka jimparsa jongu bale pibara bod hakata ka por bon ki beryu kila bod kum kini ki beryu kila wan mi kindit kinsan banong ngalong ujisu ngalong mesaya ngalong ukono bale bod yanga henry bon ki beryu kila bod but ni osnoro shapang kum kini ki jingjia ha kini ki por jongiru uwe beryu ha korea ubalahi kai ki beryu kala jan waya ka partay badula bupor kata kasngi kata ka por ka partay kan wai no kan kod no bad bahrong inyap te ula pa pindi ya ki beryu ya ka kendau ka siap ya ki mrat ki mreng ya ki kalibaro ya ka jingdon jingem badula karlud ya ka pizza nanda ula yalam ya ki beryu syakalau bara shimit kila duai ahap ya kata ka por jang ka jingkut ka partay henry baro shimit kila duai kila peit meat haba kinjat ya kasngi kam shimla jia eye haba kila kindit haba kila pei saudom utau bala lumpisa baro naki umdon shu hapadeng jongki kum kini ki mesaya kimi kindit kinsan bon ki jaka hako por jongu jisu hadin ka jimmi pa jongu kumba henry po san ngot ki beriu kila mi kindit kinsan hangne hangdai bat yong ngilom mesaya denre don bon ki beriu ki kloy ban budi ki don bon ki beriu kila kongo yaki haba jisu ukun ubale ula yang hakama jangki haba jisu ukun ubale bala shayap ula mipat badula ayaka kubur baba yaki apostol bat ki kristan donru ki beriu kila kongo ya kom gini ki beriu ya royal try what mindaru don bon ki beriu ki ba kongo malenga ong lada we reason you ubas niyo nam palat hakim lang salang uwan hapadeng jompi lada ustam ban hikai kano ke jingi kai don ki ba kloy ban snap yaki minda kane kalonga por janga politics bon ki beriu ki bodi ki beriu nagabinda ki candidate jongi nagabinda ki politician nagabinda ki no nongyalam don bon ki beriu ki kloy ban bodi yaki ki kongo yaki lada ki ong yaki ki le penyap no yeta ki kloy ban le lada ki ong ki le ban le yak tamasha nagabinda jongu kinle lada upadi ki ad kinle
Lada utarwa pisa yapi banle kano ka kam pikloi banle. Pikloi ban pediang yaki. Pikloi ban ngait yaki. Wad lada kibru ki basni ukat kat noru pikloi ban kongu yaki. Kadenyam de. Ni kongu buon kibru lada ngi peit yaga jingem jongi hado minda. Buon kibru ngila kongu don ki balashet kalayangi. Don buon kibru kila pensau siyangi. Kikun samla kipediang bait yakino kino kibru ki kongu. Lada ki wan haka kerteng jongo Jisu lese ki tok yapi pi kongu. Te kai ka ba Jisu ang kang ne ngi kibru ngi sham jinge palat bangait bangit ban pediang yu Jisu ka jingem jongi henreng ngi kaju kibru ba sham jinge ban kongu yau Jisu ngi koloi ban kongu ya kibru saudong jongi ngimpeit ya ka jinglong jongi hato kita ki jingi ka jongi bru ki lomba bha ne basiniu lada ki ong ki don kata ka bor kerpang ngi ngeit bait nagada daw buon ki kristan menda nga ong kristan buon ki kristan menda ki koloi ben ino yau Jisu bala wan ha ka kerteng jong ublai upa ban late siya ginong ginia ki kam kongo ya ki nonggin ya ki baang hana don bales ni pin kongo pin pediang pin le kano ka kam naga binda ban lai loi nagata namar pi kongo ya utau brio pi pediang ya utrai henre Jisu padula wan hapadeng jongi da ka ba hikayangi ula job ya ka perte ula job ya ubamen ula job ya uksui henre ngishitam palat ban kongo Jisu kadenium de ngi kam kongo ya ki beriu ki bawan hana ha ka kerteng jongo balai lese ki wan da ka bong hana ki don ka bor kerpa haki lese ki wan ha ka bong hana ki don ka jingaye kerpa halor jonggi ban pelai lo dia pina kana ke jinge ngin pediang yaki danium de lada wan mano haying jompi lese ki batai start kindian tekinong la payanga dauta ubrio ne payanga dakita ki brio don ki brio ki batokum nehru lese ki ong la pa father yanga banduai lese ki ong hoy la ayeka jimpin ko bor yanga ban lekane ka kam ki wan ha ka kerteng jongu Jisu ha ka batok yapi henre ngi pediang henre habau Jisu ki wan hapadeng jongi ngi shem jinge ben pediang kani kade ka jinge ka bau Jisu buha ka ma jongi ya ro ya utrai haleluya pisau tu ya ka banga ong pidang sau tu niem ngi shem jinge palat ban pediang ya ubale basisha henre ngi koloi ban pediang ya ki buru batok yangi ngi kam pediang ya ka jing tok ban ya ka jing shisha ngi suki palat ban ngeit hau Jisu henre ngi koloi ban ngi step ban ngeit ya ki buru basyukor yangi kane kade ka jinglong jangga perte kabamangi emenda dei namar kata ka daw bon ki brio ki ngop shingop ha bon ki kam jingtok lese shimnuksa don bon ki kinna samla don bon ki longgomi hagane ka juk kabamenda bon ki longgopa hagane ka juk kabamenda ki shatok ha ka mobile phone don bon ki brio ki ba shatok lese ki pinito yapi bakilong ki brio pas bun palat ki kroy ben yarap yapi lada pi yarap kindiat yaki da ka papi sa kindiat barkin terwa hapi daki klur tengga daki lak tengga ki kular yapi daki lak tengga bar lada pila ben pinpi yang katto kanne kot kisla pin sayo pin salong rispa haposhis ngi pat bon ki beri ki ngai tia kane daniam de lese don ki basong hang ne ru bala shato kumne lese don ki basong hang ne ru bala du daki hajar tengga daki lak tengga da kaba ngai bi ya ki beriu ki batok yangi kadaniam de lese don hai nga sem jompiru ki babodin kum gini ki beriu
kibanang ban tok yangi kibanang ban syukur yangi lese don bon ki beriu kibangit ha kato kene jait ki mobile app ki ong lada pile kumne kumda pin sayoda ki 1000 tengah ha ka account jombi Henry don ki basang hang ne kila do pisa shibun yano pingit namar kapisa ngingait ya kapisa ngingait ya kita ki beriu kila le rikuid hakama jombi kila ak rikuid hakama jombi baki ong kila wan ban penim yapi namar ngetip pilam baduk palat lada pile kumne kumda pin selong rispa haposhisngi denim de don giba syong kum kini ki beriu hang ne kibela beret ya kapisa jonggi Henry ladangi panjing yarap nagabinta kano ka kambalang piong ani ngam don pisa ngam dap pisa Henry ngingit beach ya ki beriu ngimngit ya kabalang kaba yarap yepi ban penim ya kamen siam ya royal try ya royal try ya royal try kadenium de kadnungud na pedang jompi piladu pisah kumne kadnungud na pedang jompi kibela kitram banyo dakilak pila pan keliam pisah naki pila tep lakat tep Henry haba hakas ngibud pila yoi account jompi kalong siro hapo shimit baro ke pisah jompi lara daki beriu balatok yapi namar ba uji suong haba una wanda kabor lajong haba una wanda kabor lajong yauta pinpidiang mano ba pidiang yaki kun Kristen yaki kun Katolik paka kila pidiang ki wanda kabor lajong gion ngadon kabor ban yarap yapi ngadon kabor ban pelailud yapi ngadon kabor ban penim yapi ngadon kabor ban penbiang yapi banyong toto ngangit enre uji suang ngalaban ailud nadong syadong yapi lada pingit bat pediang yanga henre ngisuki ban ngit misuki banget kaperte kayaid minda daka jingsha tok kamdam lele hakene kapor jong internet kibruyo kinang bantok yang inamar ngimdon kam ban yakendo markemat ngalaban bu yakadur kemat ba itinatam pingit oh uday uta uberiu Henry pimpad yui markemat ya uta uberiu but kiwan hakama jompi haka jinglong jong nompenim kiwan hakama jompi haka jinglong jong ubales bun yapi but pipediang yaki pikindi buram yaki pipediang yaki hayeng jompi pistang ban le yaka business but pi kadu kadwai penti dia ka syadem but pistang ban yam but wat ulogru umtip pilalekum gini kikam don bun kilok bun kikinde kilalekum gini kikam kadu kadwai haba ka sautu ka kitram palad kaperkat kababangan yap hangda ulogutip don gibale jar namar barong don mobile phone hakakti chongi denyom de ha kabasyong ha ka kamera jongi ngila ban yakendo kibri bajingai bad ngi putlot ngi ailot ya kie baro jongi ha kakti jong kini kibriu bawan kum kibriu batok yangi ya royal try tinaga taga daw jisuang bale pimpediang yanga kaya ka jinge jompi ban pediang yanga kaya ka daw pikindai yanga bale pim kindiyo buram yanga lada pi kindiyo buram yanga namar banga wanda ka bor jong ubale
pinsa seiso haka jingim jambi. Naga daw haka ngibale baladep ngila duai shirhem ya ka jingisne jimbale. Baka jingisne jimbale ka hikayangi banshania tang ya Jisu. Banshania tang ha Jisu. Naga daw Jisu la soy kado jong kata kador. Jesus, I trust in you. Ko Jisu ngashania tang yame. Henry ngipat ngishem jinge banshania ya Jisu. Kadene omde. Habang im shania tang ya Jisu ngin sa shatok dabun ki beriu. Lada pi vei ba shong hang ni pelayai lamba kano ke jingjia basngau si kumne kadaw kalong pimshim la shanya Jisu. Minda kapor kalapoy bangin stang ban pendim maya ka jingim jongi bangin shania tang hau Jisu marway ngim don jim penim light no Jisu ngim don jim penim light no yakabor jong Jisu ha ka jingim jongi nagadaga daw ko himen ko para lada pikli yang balengi don kamu Jisu nga ong kalam Jisu ngim don kivei pat ki lendi ko himen ko para balengi duai ha Jisu namar ngim don kivei pat ki lad kalam Jisu ha ka jingim jongi lada don bawan itu hangi ni hikai hangi ni don da kawai pat ki lendi pidi ben sautu kita ki beryu ki tok ya pi kita ki beri ki tok ya pi lada kita ki beri ki wan hagini ki por ngala yosngo ha sor silong don kawai pat ka kinja jingi kai ke lawan wat num puleshu bible ba dong ki kinna ki balang ngop ha kene ka kinhon kilastang bantar lo dia ki bible namar kita ki beri ki laong wat num ngeishu ya ka bible ya ki kristan paka ya ki kon jong ki kristan bapaka kilastang ban ngay dia kum kita ki beryo bat kilatar ya ka bible bat kilastang ban to ya ka bible temai na ka binda jongki bat kilapdiang ya ka bible la wanra maki ko himen ko para kaperte kayai kum no menda ngila ban yoi bun ki daki shin kumne saudong jongi ngila ban yoi bun ki beryo saudong jongi kiba aptap ban kangla diangi nakaban ngeit hau Jisu pipat pilani yang ban itu kum kini ki beriu ha ka jingim ka jampi ya royal try kaya kadaw ngimla ban pediang ya Jisu kadaw baning kong kalong pimshim la yi dia ubale baleng ngeit ya ki beriu bawan ban shatok yangi kakatino bale ka ang saupo ar dakot saupo arong putet ngayitu yapi ngatit bapim don jingi dia ubale hakidonu jombi habang im don jingi dia ubale hakadonu jongi kasuk bantok yangi ladangi don jingi bashisha ya ubale kasuk yangi ban pediang ya Jisu kasuk yangi ban ngei thau Jisu Henry lada kelam kane ke jingit ngin salam ki beriu saya lam bakala da ka bor jom kane ka partai ya royal try te ban light na kane ke jingsha tok pide bandon ayu ha ka donu jompi ong jingit ya ubale ha ka donu jompi ya royal try hallelujah nangda pide bandon kad mensiam saupulai saupusau ka ong kumno kein pilaban ngeit lada piyawad buram tambaramapi kawai pat kabinda kabakang la diangi ban pediang ya Jisu marwe ha ka jingim jongi kalong ayu ngiwad buram paramangi ngiwad buram nagabinda yalade ngiwad buram
nagabinda yalade. Kaperte kayay kumna minda kawad buram markaliang. Kawad buram markaliang. Kiwad buram nagabinda yalade. Baru mapi basyong hang ni. Lada katay ka buram jampi. Kan kelai ka rong jampi. Daniam day. Minta pusam reki. Henry, syaya ki beriban penlerai ni api kindiat, nangda sayo iya ke jinglong jampi. Wad lada pi Shanghai maneru, pinkela da kumway pat ke jinglong. Daniam day. Namar, ngi wad ya ka buram lajong. Ngi kwa buram. Ngi wad buram paramangi. Lada iwe beri basyong hajan jampi. I persyamban leben ya pi kindiat, nangda pin sayo i pin kelaya ke jinglong jombi pin kelet bapi syong apa imaneru dan yang de ne kumno pin keren sipo kentin lada don mano pin laran ya pi lese don baburong kintia dia ki imane pinong apsua entala misha barangan sa peni ya pi kong dan yang de baro mangi ngiwad ya kaburom lajong ya royau try nang da ter ko himmen ko para sa kawai pat ka daw bale ngimla ban pediang ya Jisu ban Nikolai ban pediang ya kaperte ka daw kalong saupo hinyo Henry lada pim nget ya kabaulato kumnoken pilaban nget ya kabanga ong kay ka daw ngimju nget ya ka jingto bakoy ngimju kongo ya ka ktino balay ngidon ka ktino balay badni Henry way patu beryo ne kaway pat ka beryo banman tok ya pi nget bakala kong bad ka jinget kamde balong kumne pi koloy ban kongo piong pleng kademo tongan lekum no tekin sa besiap haka donu jambi haka kli jambi ya ka jingi kai kinriang mindahi pensalay budiaw lese don bawan shapi ko longomi banwanong yapi kong pimtip mo ulog jambi ulay tre mo hoy ken man kasi utre ulay tre pimtip mo ulay siya ka jing trene ulay siya ka waypat o kumta mo hoy ken ngalayo idala ki jong ki kamat baudon bad ka waypat ka kende nanda pinong kumno apshiwa tathadu bandawan pai mawu nahadu kata kapor ka jinglong jambi kala kala hadu kata kapor kano ka kam ka bapile haying jambi pia keren para mapi piladon ka jingas ngau tulang pimjulate marwe shano haying maniru pilate lang shayaw pilate lang henrenado kata kasngi piyong nakabinta jome laka jonggalendi yang apat bat ki kunjonga laka jonggalendi danium de kat nongot na preng jongi ngile kumne kaya ka daw namar ngim simlayay dia kalindi jongu Chris ngim ngay daw Jisu ngim daw Jisu hakama jongu ngila smay ya ka jing smay hadu bandayap ngin sa syong badu ne ubriyo Henry haba way pa tuwan ban sneng yapi pila kam ngay dia ka ne yawu bandado kata kapor pila pinjot ya ka jingade badulog bad kalog katno tiliki ngasem kila jot kumne bad kito ki beri ki bela tok kidang shat kemen haying jongki ngala job minda namar ki marjan jonga kila stang ban ya ka jia minda kim don jing sukshu mano basyad uksui bun ki ngasem kila jot kumne namar kila wan ban pin bersih ya ka jing suk jonga ta ki ngasem da ka jing tok bale pingai ya ka banyaw Jisu ka daw kalong
pimpat don nong rim bat ka keti nu bele pim sim la don jingi do bele pim sim la don ka jing mensiam banai burom ya u bele namar ba pilong ki bakwan burom ya lade haba kataya ka burom jampi pila ong ngan hikaya una do menda ngan peni hau ya ka rong jongan ang nesha kamat denium day kadau kalong ngim simla ai burom ning kong ya ubale haki inga sem jongi ya royau trai bad namar bale ngi wad burom namar ngim simla nge ya ka jing to bakoy kak pino bale ka on lada pim nge ya ka baulat to kumno ken pilaban nge ya ka banga on minda uji suang sukmapi kibadot nama kahimau bale kalong kum kine sukmapi kibayam naba en pendengan yapi sukmapi kibashalebe nagabinda ka hok naba pinyo yakie baro sukmapi ki ba jamnod naba pinyo ka kindaw ka siap pim simlange tiya kane pilange tiya kita ki buryo ki baong lekom ne pinsayo kaspa nge tiya nga pinsa suk mensiam utawala lekom ne katakala lekom ne ka jingim jongi kayat kumne mo kat no tili ki ingasem kila jot kumne nge beje ki buryo ni shania ki briyu bad ngila leben yaki bayir batoin jongi yake bangelayo pediang daka jingit hakamat ka duwan ga dupat haka kerteng jongu jisu kane kade ka jimma kabaap yangi man ka kelip mal ya roya utrai sautu ne kalam sautu namar ngim nang jing to bakuin ngim ju pule ketin obale ngim namban sempang ya ka bau jisu hikayangi banaga tagadawang ladaping ngeshisha ya Moses pinjin dalang ngetianga nama desha pangjonga baulato Moses ulato syapang jisu kajingto bakoy kato syapang jisu kajingto bakoy barokawe kalong ke jimpen kare yangi ban ngeit hau jisu henre ngishem jinge hadu kata ban id ban ngeit ban shanya ujisu ya roy utrai ko himmen ko para nangta terter wad hagene ke juk ka baminda ladangi pe saudong jongi ngi bon gi jingala ha ka convention balade pro ngala krenche pang ukris namler nga krenche pang ubamen nga krenche pang ga jingala jong ka porte kaktino bale ka ong hang kumno hangi ngin sayo iya ki dakishin ha ka porte ngidon minda bun jait ki dakishin ki badang jia ha ka porte minda ban sahutu kajingwan ujisu kalajan namaru jisu ang habalajan kajingwan jonga pensa yo iya kajingkala ha ka parte saudong minta pipe saudong kadon kajingya letma hapadeng Russia bad Ukraine nagabenda lais nem tam kadon kajingya letma Israel bad Hamas shis nem tam kadon kajingsha leben ki kristan ha bongiri Nigeria Madagascar bad kive ki jaka don kajingsha leben ki kristan keleng ka parte utrayu dan tenju ya kajinge jongi kristan ngidon kajingja sab syapang bongi nemsuniu ngidon ki kubor syapang bun jait ki pop ha keleng ka parte ngidon ki kubor
bawan na keleng-keleng, siapa ke jimpenya beriu. Ngidon ke kubo, siapa ki beriu, kiba ji dia ke pop, kiba im ya ke pop, kiba pelong ain ya ke pop, kiba pelong ain ya ke pop. Jisuang, kadai na marba, pim ngeit ya ke jingto bakui, pisem jinge ben pediang yanga, Henry pisuk ben pediang, ya ki beriu, kiba wanda ke bor lajong. Kinong sensar jong ka perte, kitau ain man kas ngila janlong. Ban penget biji ki beriu, ban pengat dia ki hakapop, ban pendola dia ki beriu, ban mane ya uble basisha. Henry ngipad ngim snawutu ya kum kini ki dakisin ki badang jia saudong jongi. Ya roya utrai. Ya roya utrai. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para. Habang ipuson haga jingto bakoy. Ngilaban yoyi. Haka Gospel jong Lucas. Kabakadhen yu. Arpo Henryu. Hado arpo kindai. Ujisu kren syapang kapor kabakadu. Ka jingwan uble, jingwan ukun uble, jingwan ukun ubriu, habawan kanjayu hakaperte. Pule? Kumba kalalong hakapor unowa. Kumba kalalong hakapor nowa. Kanlong kumjo hakisngi jong ukun ubriu. Kanlong kumju hakasngi jong ukun ubriu. Hakata kapor kilaya bernya hakabam kadi hakapoy kapoy man tat hadu kasngihi ba unowa ulalet rung hapo kayingling bat kajing shlay kalawan bat kalapenyap yaki baro lin kanlong kumba kalalong hakapor jong ulot kila bernya hakabam kadi hakadi kathet bat kila thung bat kila tay hakasngi ba ulot ulami na Sodom kading bat ukendok kila hap kum uslap na beneng bat kila penyap iki baro par. Hangne ui Lucas baku du keren syapang artili ki jingjia kabalajia haka history jong ka jingim jong ki beriu. Kawai ka jingjia kalong ka jingjia syapang Noah. Kawai pat ka jingjia kalong ka jingjia haka por jong Lord. Baro artili ki jingjia kalong ke jingchot ya ka pertei bat ka daw kalong omdei na marba ki bam ki di jisuang kumno jisuang ha kata kapor nowa kumju ha kata kapor kilaya barngya ha ka bam gadi ha ka poi men tat hadu kasni ba nowa ulalay turong hapo ka yingling hang ni pide ban sautu ban bam hato kalong gapop ban bam hato kalong gapop ban bam piong gumno pisait bam pila bam in step ni em pila disa ni em hato kalong pop ban bam bandi hato kalong pop ban poi ka poi man hato kalong pop ban poi ka poi man kalong pop o imat kadega pop ibara bis ngabjar kam dega pop ban poi ka poi man kane kadega saindur jongo bale Henry kae ka bajia kilayim tang ban bam kilayim tang ban bam kilayim tang ban poi ka poi man ki im tang ban berngia yalade kata kalong pop haba uno beriu kano ka beriu im tang ban poi ka poi man ne im tang ban bam bandi im tang ban berngia yalade kim donu blaisu haki kim junang ban peit yaka dakishin
Don bon ki beri ki im tang ban bam. Ki im nado min step hadu janmit ban leyu ban bam. Lese don napren jombi repiong ani ngatre tang ban bam. Duna baki beri ki ong ngai im ban don lambadu bale. Pi im ban leyu Pi im ban leyu ban bam. Pi im ban leyu ban poi ka poi man. Pi im ban leyu ban sngo bahaya lade. Lada long kumda om don jingya pereye mangi na kibriu hakapor Noah. So duniem minta lada peit ya ke jingim jong kibriu pila ban peit pila ban yoi bon kibriu ki im ban leyu Malayo tangga ni kekam nangda hakapor lot kala jiayu ki im tang banles ngaba ki im tang nagabinda ka jimbrai ki kon samla lese perkat lanongan syonglok ngam sim ong pimde ban syonglok pede ban syonglok hakaburom Henry lada piyim tang kane kabamut pilabu siliang yau jisu na kajingim jompi yaro yau try yaro yau try yaro yau try yaro yau try bat kai ka bajia hakapor jongolot kibriu kilawat tang kajing snoba nadu kitmen ha do ki samla kila don tang kawe ha kajing mur jongi kumno kilaban pins snoba yakado bad kala kinre palad yakata ka pop jongi bad kilas tang ban syong para shinrang syongka para shinrang syongka para kende bad uble ularai ban penjot minta larangi pedia ka riba ro kawe larangi pedi ki ri jongi kristan ngan pule katto katne ki kerteng jongi ri kibala perlong ain ya ka jing syongka syongman para shinrang para kende hakiri house name arhajariwe Netherland kala perlong ain bansyaya ke beri bansyang para shinrang para kende house name arhajar lai Belgium house name arhajar san Canada house name arhajar san Spain house name arhajar Hinriu South Africa house name arhajar Kindai Norway house name arhajar Shippo Iceland house name arhajar Shippo Portugal house name arhajar Shippo Argentina house name arhajar Kadda Denmark house name arhajar Katlai Uruguay house name arhajar Katlai New Zealand house name arhajar Katlai France house name arhajar Katsau England but New Wales house name arhajar Katsau Scotland house name arhajar Katsan Luxembourg house name arhajar Katlai Ireland house name arhajar Katsan USA bad don bon giri kine kiri baro kide kiri jongi kristan kajing sausi kalong kine kimde kiri jongi gentil kine kide kiri ba pakka jongi kristan pitarai kumno habalong kumne kaperte kayad menda piong ublay udang kemen hadu kata tis ngau kumno ublay ngau hun halor kaperte menda tis ngau kumno minda ngikran siya panggiri ngilaban yoy man kapor yaki beriu ke bayad haka Yau kahad dakaba raya ke lama but yong kane kade ka jingyai procession pride ka jingsa rang jongi kalong but yong ka jingir ka job jingir jongno kala job jingir do ble kala job ne jingko abrai kala job haba piyai kane ka dor ko himmen ko para pidiban sotu tang kawai ka jingir kan job kata kalong ke jingi jong ukris kata kalong ke jingi jong ublay deben besiap ya ka perte baro kawe dakane ke jingid uji sulawan shashitom Henry ka perte kalalait pai biang sya ka por jong Noah
Ladangi pule na ka Genesis Hindriyu linnong Hindriyu kaba Hindriyu san badik san linnong Hindriyu san pensa pule hangdo kae ka daw ublay wala rai ban penjod yakibriyu baro hakapor Noah snap wadnum peit yakive peichane snap ha kada jinglong jompi por Noah kane peit hawai snapane yaro yautrai pule Utrai ulayo i baka jingbaman ubriu kala jilay hakaperthei. Utrai ulayo i yaka jimban baman kibriyu kala jilay hakaperthei. Bat ba ki jingmut jing perkhat jong ubaro kila naptang ya ka jingbaman sudah. Bat ka jingmut jing perkhat jong ki kalongop ka jimbaman sudah. Minda peit ko himman ko para ngidon jingnya pereye. Piom, mapi. Ngide ki kon Kristen, danom de. Ngide ki kon Katolik. Hapadeng jong ipan kadang jiayu. Jing sarong jingim. Kapop ke kinrei hapadeng jongi. Ngiong ki kon kasi kilong ki jilla jong ki Kristen. Pei saudong jongi. Kaya kabadang jia. Hato don hapadeng jongi kum gini ki pop. Hato don hapadeng jongi ya kum gini ki baman. Kaya kabaduna hapadeng jongi, kaya kabaduna haki ingasem jongi. Hato pilaban nong da kaba buya ka ketiha ka shadem jombi kotrai haki ingasem jonga ngamdon kum kini ki jingseni waye. Hato pilaban nong haki imlang salang jonga ngam yoi kum kini ki jingseni yu. Katnong od na padeng jombi pilaban nong. Nagadaga daw kaketinu belai ka ong kibriyu kim ju pediang yaw Jisu balawanda ka bor jong upa pinban ki pediang yaw bamen ubawanda ka bor jong ga jingtam sneng ubawanda ka bor lajong ubamen habawanda ka bor lajong ngikoloy ban pediang ngikoloy ban piam ngikoloy ban lekat babatay mawo henry habaw Jisu wansyangi ngikerna kli kane kade ka jimma kabaap yangi iway pa iway kadaka shinjang kajingchot kalajan kajingwan utray kalajan kajingwan baar jong Jisu kalajan habang ipay saudong jongi yaro yaw try hallelujah ngan karen siya pang kaway kajimpaw jong Jisu haway ukina samla Rwanda, Afrika. Kristen jongu kalong Segastasia Emmanuel nakatain Ribego, Rwanda kalong jaka baladon ga jimpeniap brio shirke kumba shipulak tamgut ki brio la shapeniap hapadeng arjait ki brio balayale ya katuma. Baduni ukina samla u Segastasia Emmanuel na kibego ulalong u nong sharai belang nong nga belang ulalong ubaduk umbad don jimpule eye shimla le school shisinru bad shimla yo i Bible shisinru namar umbad long Kristan umbad ngeit haw Jisu Bad shimla rong shisin ru shayimane na marumpat de Kristan. Bad house name katkindais pa prapo ar u Segastasia kadbauladap katsans name udang syong hatrai jong wayuding haserngiu jong uding kadba udang syaraya kiblang. Hakata ka por Jisu ulawan pau hau. Jisu ulawan pau hau ni ukina gentle ubakat sans nem karita kadba usyong aram kindian ha uwayu trading. But Jisu lak panjimut nau ladapi koloy ban kongu ya kawe ka jimpan jonga.
Bau Jisu lahong ladapi koloi ban ya kane ka mission pidi ban late ban penken mau ya ki beriu ban im ya ka jingim kabayalam ya ki syabaneng Jisu ong ki late ong ya ki beriu kumno ban im ya ka jingim kabayalam ya ki syabaneng ya ro ya utrai ya ro ya utrai ya ro ya utrai bad ulalong kinna baduk bampat de bastard bad ulakongo bad ulalakumno shimla pule Bible shimnang ban pule ya ka theology ya kinau kinegi kot Henry ulas tang ban ya kendu ya ki lindo ya ki lindo bastard ya ki kristan bastard ulas tang ban ya tainia batki halor ka jinglong ubale palat ya ki briu ki ba tip yau Jisu ula don ka jing start ka ba palat ka ba Jisu la besiap hawu nangda ki doctors ba ki brio ki ba science perkat ke perdain kila yalam yawu shaki hospital ban test hato ni kinau klabit hadu katno ula ban keren katne ula ban do udon ka bor ban yatain ya ba ki lindo ba ki restart jong ka balang ban tip hato ula klabit Henry kila yoi ula normal kat sans nem karita kinna gentle bad ki doctor ki bala test yaw ki kane kalong ka miracle kane kalong ka kambala kumno kinna babi nongin dong ula laban keren hadu kata syapang ublay bad baro ki beri kelas tamban ngei bad bun ki beri dagi hajar ngot ki beri ki bala snap yaw kila kala ka bamod bad ha kane ka jingya kajya hapadeng ki arjait ki beriu har Rwanda ula koloniam haus nem katkindai spa kindai posau prasnem hapo prasnem ulala ban yakran badu Jisu bon sin nang dau Jisu la ong yaw kawai ka kubor kumni ong ki beriu wadnom pinsape yaka por jambi nakaban lebha onge ki beriu wadnom pinsape yaka por jambi nakaban lebha yaki beriu kapor kalam balingkod uji suwan sawan koloi badbaro ki deben yakando yawu tolong balakre nagabinda ka jimbishar kaddu ujisu ulaya ka kubor babhatam haune sagastashia Emmanuel nakibego ba kapor kalakim kapor kalong balingkod kapor jangga jingwan kadu jis kalajan ya roya utrai ya roya utrai ya roya utrai nangdangan keren syapang way patu lindo na Italy yan sa pingkantang balakarko yawu shi tarik May uni usnem ha uni ubanay banban shi tarik May yan sa pingkantang balakarko yawu kerteng jongu kalong Stefano Gobi Father Stefano Gobi balakarko ulong way na ki Father balastang kaway ka seng jongi lingdo bakerteng MMP Marian Movement of Priests lakayaw katkindais palaipo arpo tarik March lakalad 8,000 kadwe arpo kindai tarik June bad uni Father udon ka jingit kerpang ya kamaria te soti shisin kat ba udang le Fatima ballong pilgrim hangda maria te soti lastamban keren hawu bad kala peni yawu buon gilindo kibayino ya ka jinge kibayino ya ka jinglong lindo kibatre persya ya ka balang bakul balang Catholic bad Father ulayo jimparsan na ka Maria Tesoti banstang kawe ka movement MMB Marian Movement for Priests banyadaya kilingdo da ka sandi jong ka Maria Tesoti bad mindang kadon kumba shilak ngut ki Father sauspangut ki bishop kindup ki cardinal baro ki balong ki dakot jong kane ka Marian Movement ki bariu balaya ka Maria Tesoti ki badua lemba ka Maria Tesoti banyada ya kabalang ya roya utrai ya roya utrai ya roya utrai yaw ni Father Maria Tesoti lai bon ki kubor
hau Stefano Gobi. Ngan pule kato karne tiliki kubor kaba kamaria te soti kala ai kerpang hau ni Father Stefano Gobi. Namar kamaria te soti kala wanraya ke kubor na ka Trinity bakui. Namar kamaria te soti kadon jingade badu bele ukun badu mensiam bakui. But kala wan ban kendo ya ka perte ha ka baong. Kibriu kimjus ngavutu ne pediang ya ki dakishin uble upa. Kibriu kin sautu badne ki pediang ya ka dakishin kaba uble ula pa sya ka perte. Kani kade ke jimma. Buon kibriu kim sautu ya ka dakishin adu minda. Buon napdeng jongi ki kristan rong im sautu ya ka dakishin ka trekam hapdeng jongi. Ngishu imbernia. Ya roy utrai? Ya roy utrai. Namda ter. Kamaria tesuti kala ong hauru ki bahe bahain kinnam kin maushu ya uble. Ki barispa kin ki kang ya ki kerdop jonggi hakamatu Jesu. Ki rispa ki kang ya ki kerdop jonggi hakamatu Jesu. Baki kristan baki kon lajong ki bun kampalat banwad ya kie jong ki lajong. But ban pensan ya ki jimperkat lajong ki pensan ya ki jimperkat lajong kila ban kala ban don neyem jingit ha ka perte habau jisuan kamaria kalaong kala ban don neyem jingit ha ka perte habau jisuan kene kade ka jingang no jang kamaria te soti ka kemi baneng jongi halor ka jinglong jangi beriu bampediang Karispa kilas tang kelalom barispa kikang yau Jisu namar kim don kamshu yano yau Jisu kilas ngau biang kaspa kibahe bahain kibastad kimla ban sautu yau Jisu namar Jisu mla ban rong ha kajing stad jongki namar kajing stad jongki ka pensyong nongerim ha kie jong kene ka perte ya ro yau trai ko himmen ko para ngidon ha kano ke liang hatong ilong ki barispa minda ka pesa ka sensyar yangi hatong ilong ki basta ki jingstad ka sensyar yangi imat ngimdon kamshu Jisu ne ngimdon borshu ban sautu ya ka dakashin ka badang jia saudong jongi kani kate ka jimma ka baap yanga badiapi ladam ngim ko siar ya Jisu udang wan koloy nangda Maria te soti ula ong yau Father Stefano Gobi kumnero unsa wan kindit kinsan bat perte kam shimla ba poi perkam ban pediang yau bat kam shimla penkerero unsa wan ban bishari ki bayim hakata kapor ubriu shimla penkere setia naga benda kata kapor ubriu kim shimla penkere setia nagabenda kata kapor ko kristan bayid ngiha ben kendit benriyo namar kapor kabakim kidakishin jong ka jingwanu kris kadang bun saudong jongi kadakishin jong ka beneng kadang bun saudong jongi enreng ngimdon por ban ngautu namar ngiyotia haka rompong jangka perte ngiotia haka pop ngiotia haka jingsno ba jangka perte ngimla ban ngimdon por ban snawutu ya ka ketinu bele ko himmen ko para ka jingbi jongi kapin matla yangi Luke arpo we laipu saw ngampin kut bat kane Luke arpo way saupo saw. Laipo saw. Luke arpo way laipo saw. To sharay yalade wat penbernya yalade da kababam lalot da kabadi buat bat da kijing kuslai kajing im yo kata kasgi kan salap kendit yapi yo kata kasgi kan lap kendit yapi ka kubor ka don hang ni lesing impatip ya ke badang jia saudong jang ka perte ngitip tang ke jing jia bas
bapin snautenad yangi henry omdon porsche ban wad ya ki jingjia bakumen jingjia kaba wanna ujisu ladangi kren ruhangi buna preng jong ingi ong ngim ngeit maria te soti te larangim ngeit maria te soti kasuk yangi ban kentai lud yakine baro tang chicken din labiang ngam don jingai tha kamaria te soti ngam pediang ye kamaria te soti lada piong ngam pediang uksudu klain ba hadu kata kata ulap pelong bungi brio banyatai ni persha ya kaneka jing tarwa jomu jisu ya kakimi beneng hangi lada uksudu wang watnom ngingai thau jisu ngingai thau bele ngingai thau mensem bakoi hendra ngim burom ya kamaria te soti kalakut yakineki kubar baraka suk denim de suk ya ki beri bam don jingi dia kamaria kilaban kintai lut kine larangi kintai lut ya kine ngide ben sotu kamaria te sotiru kalong ka dakashin nagabinda jongi ban penkre nagabinda ka jingwan jongu kun jonga tena ka daga daw ko himmen ko para ngidon kamban kendit benriu nadon bon kia ban hikai henry minda kasngi kalabiang katne ba ka jingim jongi kalong ka ba seizo da ka ba kendit benriu da ka ba stang ban duai bat pen bet ya ka jingim ka jongi duai ka prebile ke kemat duai pen krena ka binda ka mas ai ba pindon ka jing shai shushu halor kaneka jingi kai jongu jisu halor kini ki dakishin saudong ba duai ko jisu pelait yanga nakini ki jingma ka ba ap yanga pelait yanga nakini ki jinglom ba siniu ka ba ap yanga ban pinjot nganum kuashu ban yahat ya kane kelindi kaba pinjot yanga kaba pinsniu yanga kaba pingop yanga ha ka jimbrai ka jimbarnia jong kane ka pop baro jisu pen kendit yanga bangendup long bab ke pen kare ban pediang yame haba uan ya rap yanga jisu raikut ko himmen ko para ka por ka long ka bakin u jisu inwan kendit kinsan bad lese ngimpat kare bad kalong ka jingsu si kabakatang nagabinda baro kibam badon ka jinga ban pediang eu jisu ha kata ka por